Ei me se, me ïohi ne em lei ka gun jong nga? Nga buh mynne ha kamra jong nga. Don ba la khura leh. Mano ba dei? Oh, nga ma dei jinglahkai, nga ai khun phi sir. Hei, wat ju leh kam kai lei ka gun. Katu ba don guli lei. Du siat briew leh. Hello. Papa. Oh, oi khun, oi. Nga la pynthiah ïa uwei u briew. Huh? Pynthiah? One, two, three. Hei! Oh, ni, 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 la chit leh une te. Hei me. Dei mo mem, ha? Uei sir? Dei mo mem ba siat ïa utei kumtei? Em phi sir, ni phi la shu kynnoh ïa nga. Sngap mong. Me wat kren beit than mong. U khunlung barit nang hi ban use ka gun. Hooid sir, nga ïohi. Ba. Dei khun jong phi sir ba siat. Hei, la biang lei, wat thok. Nga tip dei ma me. Gei sir. Kano sien ngan ong dei khun phi? Men ong 100 sien ruh ngam ngeit. Ngan ong shisha sir, dei une. Gei, kynnoh man ïa nga. Haba nga dang wan peit lol ni ruh. Hei, kaei lei katu? Kaei lei katu? Dei bom? Sir, kane em ka dei camera nga. To, bun ong i. Ei bro, kano lei me thied kane? Sir, 2,50,000, sir. Ïoh tiar barem lei. Sir, ai noh seh, nga hap shon dur. Ei Silen, ai khop ka camera. Hei, bano lei ta? Ma nga. Wan ne me? Balei lei? Nga pan jong me, huh? Em. Balei me tuklar?